Kasngi ka babhana ka benta jongpi ka kubor ban kren hagane ka por ka dene gospel Matthias kendai lenong ka de Katba arpun nyau hadu lai pawai ka kubor ka long kat bakum ka jingngeit jongpi kan long haphi ye kani ka ktin la kren dau jisu hagi arngut ki bapang matla kini ki arngut ki bamatla la yatu habake le yos ngau yau jisu bau ya nangta kila kerpat yo u bat ki ong yi kene ke ktin to isn a yangi ko kunu debet habau la wana po kata ki ying tik tik bamatla kila wana u kabamot kila bud yo jisu kila perta yo jisu isnei ko kunu David tu isnei ban penkia yangi isnei ban penkia yangi kila perta lenti ndau la poi ying kila lek wat haying ru jisu kunu David isnei yangi kani ke jingai duai ba ke jingai perta jong kini ki matla kala penlong yo jisu ba un yeng ba un ngap ba un pek ba un perkat ba un Pediang ye ke jingkerpan jongki bat kum tau la kali haki wong pingai bangala ban le ye kani kila ong ha u ho oi ko try kata kadai ke jingngeit jongki ki ba matla ki ngai bau jisu ula ban pen pek ye ki kemat jongki uneu jisu dang long ju ngo ong api to ngai bau jisu pen pek ye ki kemat jongpi bau jisu le ki kamba ki bam la shu ban yo kia na ki briu ka jingai hau jisu ka penlong ye pi ban pel yo jing pelai lut na ka ta ka bal te la kum bat na ka bam don la shu bam don len ti shu u jisu u la ban pen kia bat hang tau jisu ukta ye ki kemat jongki udo ong ki kat bakum ka jingai jo pi kan long hapi ya ki kemat jongki te la pen pek u jisu lo maham ye ki udoong to sumar banom tip mano manoru henraya ba ki la ya lek no ki la ya perta ye u agata gari baro ki la pen bana sepang jongu ki la ya thu briu sepang ki kamba bau jisu la le kai ka bang kwa ban ong api sha bau jisu un kta ye pi ngai bau jisu don hasanda jo pi don habeneng udon ki jaka baro ngai bau kta ki khamat jo pi kin imat ngai bau kta ki skor jo pi kan yo khia ngai bau kta ki khli jo pi on pen khia urandang jo pi ka kapo jo pi ka tit ki jaw jo pi ka snam ka dok ka shing jo pi kit khot met jong pi baro kin long bala pen kia to ngai ye ka kambau try ki ba matla arngot ki bam imat shu ye haba kila pertana do ka donut yo jisu ba kida ngai ho ka kamba ka jia haba jisu kali pingai wa ki ong ha yingai bar ka jingai jongki kala pen pek ye ki khamat jongki ka jingai jongpi ka pen kia ye pi ka pen pek itu ka khamat jopi ka pen kia itu ki khamat ki ba sao ki ba thung ki ba la imat shu ki ba su ki ba tar bat ki ba don ka jingai ka ba phim la shu ban weng ya ka da ka no ka bor jing start jing tep doctor hospital ki machine ka no ka jing thaulat ubriu kala kutlat henry how blay ka don kalat nga kren ba ke jing pen kia try kan wan shapi haga kerteng u jisu pediang ye ke jing pen kia ka ni gapor pediang ye ki khamat jong pi on pen pet pat pediang ye ke jing pen kia ka met jong pi u jisu la ban kia kat kum ka jing e jong pi on le kumta blayun kerku tongai bagi kamba bagi jimpen kiau try kalong happy menta amen but amen.